Bakhuid ang induay nagabinda kayingasen John Casper Mausor Florentine Rongrin Boklin Rongrin Kendiulin Rongrin Penshailang Rongrin Damishai Rongrin Kid Boklang Rongrin Bakinang Yajing Light Lut Pura Nagajing Snew Number like spotlight kundriu. Jaduan trying in killing God badu. Jaduan trying in killing God badu. Touching ya Bakhuid Bakhuid go try. Kohiman ko para tongin IT how Jisu yakijing dumo shime jongi giduai na binda ki kinabadon hapdengi exam giduai na binda ki bapangi bashitam naga binda ki longing long sembaro kawai giduai na binda baro ki program kabangi pelong naga center bad baro ki retreat baro ki convention bad ba kamda me minta ka Sngi yakijing duai pin koi yaki bapangi bashitam Baki baro ki bawan ki niyo mahadi ke jingko ai jingkia nyai tia baro ki ni jing tumu lamba ke jinga side lam janga agata Bakhuid kabala yap mater naga binda ke jing kuid ha kerteng oppa baru khon baru men sim Bakhuid Amen. Ka jinga e jango trai jang Jisu Christ bar ka jingi jango blai lem bar ka jinga sulak jango men sim Bakhuid Kindon rengka bat pi barro Rengkad bat piru. Pangin sang support ban kuslai hala ka men CM jungi halar ki pop barro pangin dang yesnoru naga jimpule kumno David udang betai hawu Solomon ben pinyai ben yai beteng ya ka jingsen share ka himaha ka hok kasot ko himen ko para man ka kelit mat ublai ukamilen tinangi bangin long ki bayat trelang badu Bangin long kiba kongo yawu banginang iad yagalindi jomu kalam kano kana jimbut na bunsin kapop kasen sharingi kajing kwa brai kasen sharingi kajing auria kasen sharingi kajing jingdom kajing pitar kajing bishni kasen sharingi kapelong yangi ben pen mong yakiwe pen jenjari kiwe agane kapor tongin sange shpor banduwai na du ka donut nagabinda kajinga e halo jangi halor ka min CM jangi bangin dup yaine aga jing kuid daga ba shash kor yaw trai ko trai Jisu map yangi site kud yangi na kinigi pop baro ki bangilalay nga pala How blay burden bor baro. but happy ko himen ko para bangalalay pop shibun e daki jim prakat daki ti daki kam daki jinglay klet daki jinglay pala janga daki jinglay pala janga daki jinglay pala bakraw e janga namarkata nga karpali ka Maria Bakhuid kabayay sa katisuti yaki angen patiri kuid Beri api ko himen ko para menduwai nagabinta janga how try play jangi ublay badan board baro ni sinayangi barandala mapigi pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Could try to isene. Could try to isene. Could try to isene. Could try to isene. Could Cristo isene. Could Cristo isene. Could Cristo
try to ease To nginya duwai. Ni bu ya kajing dumu jangi baro. Lemba kajing side lem janga agata Bakhuid kabalayap mater nagabinda kajing kuid jing long soti. To ai baka mater teisoti ka agata Bakhuid kan karpad ya kajing map e jame yangi ko trying ikarpad. Namar kalalong barabor kabapins ngabha yame daka jing slur janga jingyap matir janga but daka hok janga jing kuit soti janga dautrai jangi Jisu Kristo kun jame uba im but sensha renkat but me haka jingelang kawai janga men sim Bakhuid ublay junom la junom. Amen. Kajing pulih na kita panikong jong kisim. Haba kapor ba udah bet unyap kalajan. Ula Sdang yu Solomon ukun jong uong. Ngalajan banlet kumbalong karukom ya kapertai baro. Tolong ubah klan pen I ba pilong rang ba. Bato sumar ki kam jong utrai ublay jong pi. Da kabayat haki lenti jong u. Bada kabarake ya ki an jong u. Ki hukum jong u. Ki adong jong u, bat ki jing penyat jong u, kumbala to ha ka anyu Moses, kenang ba pindup man ba kat ha ka ba pile bat kat shaba pipai, ba utrai undup pen scam ya ka ten jong u, ka ba ulakren shapang jong nga, da ka ba ong, lada ki kun jong pi, ki pikir ya ka lenti jong ki, bat ki ya ta kamat jong nga, ha ka hok da ka renot jong ki baro. Bata kamen sim jong ki baro, te pinom do ya ubreu, na kabenta ka ket ka Israel. Bat uda bet ulatia bat ki patemen jong u, bat la tep ya u haka nong ba uda bet. Te kapor ba uda bet ulasun shar halor ka Israel, kalalong sao po snem, ulasun shar nyaw snem ha Hebron, bat laipo lai snem ha Jerusalem. Kumta Solomon ulasyang halor ka ket utabit ukpa jong u. Bat ya ka jinglong sem jong u lapen skem teriang. Kaktin jong utrai. Isa mo yablay. Nomor Druspa Arpulai. Druspa Arpulai. En ya roya me kutrai, hallelujah. Begi pajongi kemwai, hallelujah. Kajing krau bat kaburam, hallelujah. Borlong sim ngin dry junom, hallelujah. Jongi iwan ayami raya ro hallelujah curtain jongmi ya robot mali raya ro hallelujah God pardon nak deng pertai hallelujah. Jong belong kaima, hallelujah. Try Maria Credo Pacha, hallelujah. Able jongi, iwan ay kuyabe, raya ro, hallelujah. Curtain jongi. Raya ro
virgin Tauro, Hallelujah. Virgin Klein Akdijong me, Hallelujah. Mission Virgin Tauro, Hallelujah. Able jongi, iwan aiguyame, Rayaro, Hallelujah. Kurting jong me, Iyaro banane, Rayaro, Hallelujah. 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 Ngakot ya pikilo kong utray. Namar ngalaya tu ya piya parokie kie kibangalatib na ukwa. Hallelujah. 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 Utray undon reng kat bat pim. Rinkabat piru. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Marcos. Kaburama mega try. U Jisu la kot shau yeki kadar ngut ki sinran. But ula stang ban pa yeki arngut. But ula ai haki yaka bor halor ki men siem bam kui. Ula hukum yeki ban omra eye. Naga bendaga jing late linti junki light tang u dingdu. Lemne ruti, lemne yarong, lemne pisa haki saipan junki. Henry ben pong ki juti, ban om pong artili ki sopti. Badula ong haki, habapirung hakawe kaying, to sa hangda haddu bapinda mino nangta. Palada kano ga jaka kam pidiang ngabha yapi but kibriu kim tre ban ngap yapi haba pimi no nangta takinder ya upombom ubadon haki kijat jompi bakan long kasaki persya iki kumda kila late but kila yalap baki briu kidi ban kala kabamot kila be bun giksoi Bad kila pensle da ka umpiniang ya bun ba ki bapang bad kila pinkoid yaki. Ka gospel John utray Kajiyaro ya mega Chris. ko himen ko pera bayit how try Jisu Christ haka Jimpuli na ka kitab ngiyosno kumno David udang batay hawu Solomon ben penyard ya ka kima banle da ka hok da ka jinkoi but ngiyosno na ka gospel mindagasngi u Jisu pa ya ki sinran jungu arngut bakin late ban ialap ya ka kubor baba But kaya ka bangi yo I hang ni u Jisu dang ai yaki yakabor hakamen siem junki u Jisu udang pin kubor iki dakabor jangka himaju But u Jisu udang pensle yaki dakata ka jinga ban pen koi pen kia yaki bapang ban be uksui Henry kawai pat ka binda ka ba u Jisu la ong kalong bakimde ben shania yakaparte Kimde ben shania hakaspa janga parte. But bando pen shai ki yakata bentao Jisuang wad num rapiza, wad num bam gadi, wad num ra bam gadi, wad num don kapala bati. Kini ki long ki benda kaba pelong yang iban perkat barabor. Namar barro mangi ki jingdon kam kabadon kam kalong kabam gadi bat kapisa bat kapla lezei ka jingkwa ban lum lang bun ki ke baro bun sin haga jing late
commission ngide bandon kane kamensiam bonsin ki briu ki shakri ya uble da kaba tumu eye shalinde don bon ki briu ki badon ka sap ka pong ki ba haba ki yo ka sap ka pong jong uble jong Jisu le se ka sap ban pen koi ne sap ban yalap badon bon ki briu ki shim kabu ha ka jingem jong ki ba ki pelong ya ka ta ka sap kum ka business ha ka jingem jong ki don bon ki briu ki kerlalong kum ne ba don bon ki briu na mar ka ta ka sap ki perkat bang ki de ben im da ka ta ka sap but hang ne Jisu kran shai ka dar ngimde ben rapla ngimde habangi shakri yano habangi yalapya ka kubur baba habangi le eye ha ka kerteng Jisu ngimde ben kemilindi ya kaspa ha ka jingim jongi kane kalong jingi kai ka bau Jisu ai shai ka dar ya ki apostol pa kimde ben rapla kimde ben rap pizza kimde ben don bam gadi kaba mod ki shania tilli tilanya upale Jisu ong ki lada pidon kane ka mensiam ben yasnok tilang badu Chris lada ki don ka mensiam ben ya renka badu Jisu da ka ba shania ya ka bor ka ba ula ai haki kim don kam shu ben kusla ye ha ka jingim Jisu dang ong ki kadba pilait haba pilai shakano ka snong sa ha ka yeng bakila pidiang yapi kawamudu Jisu pendikana yeki omdon mano ba kendait yeki habagilait ha ka kam ublai ki brikin pidiang bay namaru Jisu namar ka kubor ka bakira kabamud kin pinbiang yeki lada kim dawaru namar ka ketin ublai kan tre ha ki bri basngap bat ka jingid ublai kan sutin hapo jangi bat kata ka jingid ublai kan perlong yeki balong gi baspon Bakil longi balai luit kat bakis ngap yakak tin utrai. Shasin bakis ngap yakak tin utrai kat tekana baki brio ki nong ngap kin kerlalong kumu balai bakin don ga jingido balai hapo jangi. Niyo iya kane haga jingim jombon brio. Niyo i hakatcha baki missionary ki ba Lait-ïa lam omdan ki brio ki kendai dia ki pinbiang yaki omdai na mar baki dawa omdai na mar baki pan ki brio ki snawutu ya kane ka jinglong namaru Jisu entre hapo janki nagataga daw Jisu on tolong gi bashania lada jia mar kompong kan sajiayu lada kine ki apostol ki ra ki senran ki ra ya ka pla pizza ki ra ya ka pla bat ki ra ya ka bam gadi ki brio kim snawlem yaki ki brio kim pediang yaki ki brio kin Sdang ban artatin yaki Henry haba ki leit tilli hakama jonki kis ngap yaki bad haba ki las ngap kila dap daga jinga e bad kata ka jingdap ya ka jinga e kan perlong yaki ben it ya ubale ben shania ha ubale bad ki Sdang ben yo i nuksa ba bah jonki kane kalong ga juk ba ngi shem jinge ben yo i nuksa ba bah ka jingem jonki Henry kane kalong ga juk ka ba ki bru ki kwan palad ki kwan la lord But namar what haka kerteng Jisu don bon gibru ki shim kabu. Haka kerteng Jisu don bon gibru ki pinge biji ki we. Haka kerteng Jisu don gibru ki shim kabu ban pindon gam bakala iya ka jingim jong ki we. Kade ha kum ke ne ki jinglong u Jisu maham yagi. Ni usno tenteng ki bru ki leit ban pinge biji ki bru hana ki don kata ka sap ka pong. Don bon ki bru ki tur shaking jong ki bru ban pengait beach. Ban namar baaro manging don bon ki jing don kam. Lese don ki bru ki bapang. Don ki bru ki ba yah lamba ki jing jinjar. Don ki bru ki ba pon na jingairu ba haka kerteng jong Jisu ban duai hangda ki dawa kapisa. Kane kadege juk kabatok bon ki bru. Badu Jisu umaham yengi lemba kane tin. Bangimde ban shatok haka kerteng jong Jisu. Ngimde ban long ki bru bang 8 beach haka kerteng jong Jisu. Henry ngide ban long ki ba wadia ka hok. Dena kata ka daw Jisu batai shai ka dar ye ki apostol haka no ka dur ki de ban raya ka kubor baba. But kap nang daw Jisu maham ye kiru haka ju kapor yojia don ki bru bakendai ye ki watnum ra ya ka jingso si haka jingem chonki. Pinban kide ban don ka jingkwa ban shakri jana ya Jisu
Kide bandon ka jinglong kum u Jisu haga jingim changki. Kide bandon ka jinglong ban pendrit yalade. But omde ban dom, omde ban bitar, omde ban le ben yano yano. Bunsin kaniru kalong kawe kabenda. Haka kerteng jongu Jisu don gibaya shun para maki. Lesi haka kerteng jongu Jisu don ki balang ki yapai. Ki ong hana ki ngeit hau Jisu henre don ki baya shun para maki. Lesi hapa dengi nongyala. Hapa dengi bangeit. Kadon ke jimma kaba nang roy stet ban yapai ban yakajia ban krentad burom. But hang ne Jisu wong Yojia don ki bru ki baya perjing mod tolong bakoloi ban aitino ya kita bara hau Jisu nangda Jisu wang kender ka pumbum na ki jajompi wat num ra ya kano ka jing sosi kabang ya kendo na ka jingem jongi vai wat num ra ya kano ka jingle ka ba ki bru ki le pershayangi Kalat lud ya kita baro. Kalat lud ya baro ke jingmong bar ke jimbut nam kaba buddin yangi habangi stang banle ke kam henre bunsin ki brio ki penhat put ya kiwai. Lese haka kerteng jongu Jisu. Haka kerteng jongu Jisu kala jia ke jingya per ki brio kemla shuban ma. Ki bu hapo jangki ki ap tap ya kalat kalindi banle penhat put ya kiwai. Don bun ki jing sosi haka jingem jongi kumne bad hakamat kum gini ki jinglang Jisu wang talong ki ba khloi ban khintere ka pumbum na ka kijat lada ki bru ki lebein yepi haka kerteng hadu katno ko himmen ko para ngilaban board ya kane ka missionary challenge ngilaban nong kane kalang ka missionary challenge ka bau Jisu bu hakama jongi hadu katno ngilaban ya kane ka missionary challenge da ka balong ki da ka ba kerlalong ki bas favorite mensiam dak bakerlalong ki ba kongu ya Jisu kalam kanu ka jing shania ya ka parte henre shania telan ya Jisu bangin dop laban job ya ka missionary challenge ka ba Jisu buha ka majongi Jisu be it karku kardo yengi pensle yengi kat kum ka tin ba mangiru ngilaban shakri yame kalam dawa eye kumba melong mame ha ka jingim champi bangiru ngilaban ishirhem ya me bar commission baro kaba melapin kamdi halo jongi haki ingasem jongi haka imlang salang haka balang baro kawe enyaro ya utrai Jisu Christ Jinam lai jinam amen. ngin plai ka jingait ka jongi ngangait hau play upa badan bor baro unang tao ka bening bat ka kendo but how Jesus Christ kun pamarwe jangu utrai jangi yau bela puna mensim Bakhuid yau bela kana ka Maria tesoti yau bela shalebe po Pontius Pilatus la sanar pnayawu ulayap la tabiyawu ulakia shagibaya agasngi ka balai la mipat na kibaya ulakiu shabening usang shakamon uplay upa badan bor baro nang ta unwan pat ben bishari kibayim bat kibaya ngangit au mensim Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jingya sulok irikoid haka jimma pikipop haka jimmi pat kado daga jingim bam chikut amen Laispa ndripunriu. Laispa ndripunriu. Good.
to ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jumpi kan long ka ba priang pun ha u blai upa badan bor barro No thrive in any jinkinya ti jompi. to angai baki jing talwa bangi vandra haga sngi kin ma burom ya ka agata Bakhuid kinyo ya ka jimpediang born jame ko trai ngi karpan kumba ka jingale ha ka jingsha shitom jonga kalalong ka jing talwa kaba pinsngabha yeme dau Christ o trai jongim Amen. utrai undon renka but pim Bring God but pure. token tiu ya laki doinut You can do, ye shall try. tongina ingu ya utrai ublay jongim God shall hawk but katay. dashisha kalong kabashong hok but kabade kadeti jongi but kajim penim yangi hamalla ka por but ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa Bakhuid ko blay badon por but bam jikut namar kasnam jonka agata Bakhuid ya ka bala ple ben pla ya ka kerteng jame ha ka ba perto bod ya Ïukharist ka jimpau ya ki pinpau ya ki kam ba pla jame da ki ba me pinjanai ya ka bor jame ha ka jingtolod jangi but me pin khalai ni ki ba tolod bor ben sakiyame lemba utrai jangi Jisu Christ but namar kata rengat but ki bo janga bane ni yai mane yame ha ka ne ka perte da ka ba perta shi junam shaka buram jame Bakhuid, utrai blanky by, blank birthday sawadaga buram jome. Hosanna, Hosanna, Durai Leishatro, Hosanna, nang duwai na du ka donut pangin du da ka boru men siem Bakhuid ha ka jingem jongi bangin long ki missionary bangin long ki barha ya ka kubar baba ha ki inga sem jongi ha ki himen ki para jongi shaki bayid ba toin jongi baro dap da ka boru men siem Bakhuid bangin nom kin randin bangin nom sno jaitu bangin nang dawa eye naga bindaka jing tre jong men siem Bakhuid ha po jongi dashisha melong Bakhuid kotrai kateme jong ka jing Bakhuid barong nyamar katangi karpad yame to pen Bakhuid pen kantang yakini ki jing tarwa jongi da ka ba pha ya umen sim jame kum ga umje halo jongi bakin kalalong yangi kamet bakas nam jongo trai jongi u Jisu Christ ha ka por bala de no yavu badala ka mons no bha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badulai halage senran u ong toshim batabam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga benda jumpim haka ju ke recommenda la ya bam ula shim ya ka kuri bada ka baingo biang yame ula ya ka halage senran u ong to shim bat dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam batimai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jambi pa naga benda ki babun
Nagabinda ka jing map yakipop. Talaya ka ni. Ben kan mau iangam. Kosnam bakardor jango Chris. To pen kuid yangi. Pen kuid yak men siam hadim pen kuid. Pen kuid pen kia yaki bapang ki bashitom baro. Ya da yangi now bamen. Ka jimmaya jong ka jinget. Kata sin bangi bambune yuku Pali di nagane kakuri Ibenda kajing yap jong miko try Tadadu Namar kata ngi kiba pen menda ya ka jingia bar ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim bar ya ka kuri janga jim penim ngi rai nguai dem namar mela new yangi kiba bit ben yang hakamat jamme bar ban shakriya me da ka bas ngi varit ngi kar paadiya me ba ngi kiba yo binda hakamet bar ka snam Ïukharist ngillo kiba la pinyat le kawai da umen swim Bakhuid Talk and mau ko traya kabalang jame kabala priyang hasatala kapartay but to penjana yaka haka jingit renkat badulio upava ko jangi will but bishop jangi but bar killing do but kirinium token mau lemru yaki himen ke para shinrang but kinde kibala yotiya da ka bakrmen yaka jimmi pat but ya bar kibala kalat na haka jingis ne jame to pidyang yaki chaga jingsha ka kama jame To isne yangi baro ngi karpadia me barengkad bat kamaria teiso di Bakhuid kakami jango bale ujoso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid ka agata Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid bat baru ki rikuid ki bala pensngabaya me pateng la pateng ngilong ki babit benyo bindalem haga jingim bam jikut bat bangin ro bat pindon buram me da ukun jamme u Jisu Christ Davu lembadu badhavu kallang hamayu blayu pa badon bor haga jingelong kawai jungamen sem Bakhuid baro kaburam bad ka jingero junom la junom Amen ko himen ko para tongin tuwai gabinda bar ka jing tumo jangi tuwai na binda baro ki kinna badon hapadengi eksan tuwai na gabinda ki bapang ki bashitam baro ki batya haying ki batya hagi hospital but bara ki jinge jange ingasem pi ki bashim mendaga ne mas Bakhuid duai lada pishem kano kana ki jinge IT shaka bor jange Ïukharist Bakhuid but ka jingenia jangu Jisu bin salang ka baja but kum juru naga binda baro ki bat sakama ki bat lord bar baki nangi abort mai na Jisu kopa jangim Uba bening kalong Bakhuid ka teng jame Kanwan ka himaj me kalong ka mon jame hakin del kumpa bening To ay ang imita ka jimbang jungi kabahala kasi. Pato map ingi kring kang jungi. Kumbangiro ngi map ikabelis niyo yangi. Badwat yalam yangi siya ka jimban siyay. Henry to perlight ingi na kabasi niyo. To perlight yangi ngi karpart kotray. Nagi jinx niyo baro. Haga jinx born jame to hay jinx ug jinx sign hagis ngi jungi. Kanamba daga jingarap ka jingis ne jame. Ngi light baro bona ka pop bangin yo jingada nagi jing jinjar baro. Kadbangi dangap kimilindi ya ka jingarmen Bakhuid bar ka jingwan pa jungunong penim jungi o Jisu Christ Namar ka jume galong kaima ka jume ka bor ka buram jinom la jinom Kotrai Jisu Christ mayu bela ong haki apostol jame ka jingsuk ngai i happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jame bar ha ka jings pon jame to ai haka ya ka jingsuk bar ka jingyat le kawai katkum ka mon jame mamay uba im bar basensha jinom la jinom Amen ka jingsuk kotrai kandon barabor rengkad bat pim Ringkad bat pir dap da ka jingedu Kristo ngin yaingu markelia
kami kon lambro jango blai ha kami bakit na ka pop janga parte sukito ke bala karsha ka jinga wai jango kon lambro Kendra ngamlong wisdom hawk mamandrung ko gayeng junga Relation terkaitin kemusim junga sekia hi kamet pakasnam jango Christ country bang impediang yami haga communion bakhuid but communion men siam karku karto yangi kamda me baharo gene ki himmen ke para ke baduai na jingai haga online ai baga jingan nu jange baharo kalong ka basizo tai ki bapangi bashitam na padeng jangi tai me ta et ki batyapa tai ki bayir batoin ki basa jingai ki balai tre jingai tai ki badon hagi ICU
Taïew ke brio ke bela jingai no name jamar ke dao bamla ban shemba. Jisu ben koi ben kia ye ki kring ye ke ba ro shaga jingir ka jame. O Jisu be et katharo ye ke kinna mara badon happening exam. Ki badon don happening board ke jingale. I begin nang long ki ba seizo. Ben good ye ki inga sem jangi. Plai lord ye ki naga jing de chikko. Naga jing sunio ka ba har rukam ka ba tem ram ye ki haga jingim jangi. O Jisu be et le ka kambala halo jangi vai pai vai minda. Le kambala halo ka min siem jangi haga med jangi. Kumba mela batta ban tha ye ki apostol jame ke silran jame. Ben koi de ki ba pangi ba shitam. Ben be ya ukso it na padeng jangi. Jisu taye ki maro ki ba shimenda haga de ka mas Bakhuid minda. Prolong ye ki ke balai Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu le kambala halo jangi ki bapangi beshitam baro minda. Ki bas hausi ki badal so jingarmen. Ki bas haudiao ka min siem ki bakuslai ki bang nor halo kun ke baro. Pendangane ki baro hagane ka por. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. To nginya duai. Koblei meyu bela ai haka agata Bakhuid ya ka pansngiat happadeng kiri kuit nagabinda ka jingjob ba ar sertap janga haka jinglong soti but ka jingiap matir to ai ngi karpad ba da ka bor jangane ka sacrament ngilla ban job da ka basdur ya ka jingsni barra but mangin yo ya ka buram janga beneng da Ïukharist utrai jangim Amen. Utrai undon rengka bat pim. Rengka bat pir. Play badon bor baro en karko yapi. Upa baru kon baru mensim Bakhuid. Amen. Yalay suk ban penbana ka kubar babha jong utrai da ka jingim ga jompim. Isang iyaw lay. Number lai spak hat sao. Lai spak hat sao. Those no but took men who try kabaino bakraw ya piga apre those no but took men who try kabaino bakraw ya piga apre kita badu halajing long bensim gaspar kapo yaki kam temrau sukita kibayam magbayay shajing utray kendrat yaki unbentingen tosyo Rukun haman sim Bakhuid kumbaralong haba meningkong kucu mentah berbarabo jinam la jinam amin. And your right try Jisu Christ jinam la jinam amin.